Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Department of Political Science bat IQSC jong ka San Kadef College hanega sngi ka khat phra tarik ubenai leber ahajar phosau kala penlong da ka Lympung bane perkhat bat yakran Halor ka jingpen khre bat ka jingyakun nya ka election MP ka Lok Sabha shapo ka ying dorbar parliament Halor ka phang parliamentary politics and political participation balawan bane shimenta da ki kertong bat ki nong mi khmat na ki seng bapher ki banya khun ya ka election na po ka wan shillong parliamentary constituency ka balapan long hapo ka auditorium jong ka college ha ka Lympung lawan bane shimenta lemru da ki khana pule jong ki college bapher ki rupat ba bat ki nong sha khot sngob ha kum shibenta banyo phaliu banyo ya kalat ban sngap bat kali jingkali na ki kertong Halor kimat bapher bat kum juru ban sengap syapang kimat rekam ki bakum ki kertong ki labu hakmat ban pendap anda kila job ya ketika election bat la penyat ya ketika Jlang da Dr. S. Maxwell Lingdo layu i bah ketika Jlang ki kertong ki bala ban wan ban shimbenta ki don tang laingut ki ba kentup ya u kertong ka VPP uba Ricky AJ Singkan u kertong ka RDA uba Robert Jun Kharjarin u kertong shimet uba Lakhon Kama kat ba ya ke BJP pat lawan du nong kit kam ka seng uba Mario Ham Kharkrang ka BJP ka khlem pat penbena kertong hadu mentah Henry ka bas ngulingo pat kalong ba UMP bat uba deru u kertong ka seng Congress uba Vincent H Pala u khlem wan syakati ka Lympung nalor kata ka kertong jong ka NPP ka Dr. Mezil Ampareen Lingdo ka khlem wan bat ka NPP ka khlem pha ya kinu kinong kit kam jong ka ban let syakati ka Lympung ya ke Kongres lawan ban mikmat da Dr. Manuel Batwar ubalong uwe na kinong yalam kaseng. Na kaliang ke kertong ke NPP ke Dr. Mezil Ampareen Lingdo kaladan syakashnong thangsning hamau kenrau constituency bat kani kalapau hakajing tho bakala penmi Haran San X.